ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Electronic rims down down. Electronic rims down down. Electronic rims down down. Electronic rims down down. Migrants management down down. Migrants management down down. Migrants management down down. Down down. Migrant management. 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 Down down. Director Nigram. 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 Kidi khot be kinoya lam jaga New Trip Youth Council haka khandai trik ukala lingkot arja apusau kilatur shukashlem trikam jaga Nigrims Hospital kemudian hamodiang diang New Shillong Bandawa yaki bor penya bigde pin sange shwai ke jing thungkam yaki nurse hapo kani ke hospital Lasa khiru bigde khot jaga seng bralam khamadu president usamna Roy Kupar Sindram klara daki plakat aphalau jaga Nigrims Hospital Shua bikin le yakran baki officer na kabinta ban pin sngau yakani ke jing dawa ban pin sange shua ye jing thongkam hakajing kran bakila pathai khubor president jong HYC ulo ong bagi jing bersha jong seng kalong hadin belayo ujor ba hak examine thongkam yakinas lapin long ling baka norset lasham babon ni kinong yokam ki de bana bar ke jilla bar kumjuru haki post jong group B bar ke group C Down down. Down down. Down down. Down down. Down down. Down down. Nakaliang jong kasing HYC mata singi lawan hang ni apo office trikam jong director jong Nigrims nakajing tmu bani kundu yu kundu ban pempaw ya kajing so ni alor ki katu kan ni triki mat kita khantam be asbai de kam yo jam jong ki kun sama ja kan riwa jong nilai ya kini ki benai ki belada kan Nigrims kala pelong ya ki examination ki fair na tap kam away gede na ban tap kam nurse lana nursing hang ni apo institute apo Nigrims kabar nam taban tab iki post ki fair ka group C group B group C ngi i ba ka Nigrims ha jing sha ki snam ki bladam ka shai pelong hi daladi kini ki exam so fair la kalong ban thungi ki nurse ban tre hang ni apo Nigrims lane ban thungi ki nong tre ni ka belengo kalong ba hadin ba uni director lawan ban shimti kani kam uladon hang ni ulawan rak sibun ki jingkela kal benengkong kalong ba habaidi ban thungi ki nursing officer ki ong kila penlek no ada kata exam ya ka belatip kum ta ka norsen lani ka belale ya ta exam tang da ka im sebab kiwi ki premier institute jongka di India ti lembang kan ni ke exam ya ka balapan benar kini ki benar ki beladap oi nak kaliang jongka seng ngila tho da ka jing tho ban kerpat ya ka Nigrims ba ka ban pensangi shwa ya ka ni ke exam andrei ka Nigrims ka klem sangi klayat be shakhman but on dalami pat ka result ngiyo i baki babun ki brio ki bayo bandrung kum ki nursing officer hang ni apo Nigrims ki dei hi brio ki banaba umut baki kun samla ki jongi ki paradok prasnam ki jongi ki bla train ni apo Nigrims ta ki news nam da ki post nam ki lahap ban mi no na kani ka train na mar bala thung ni kita ki permanent staff ni ki nursing ti kani ke jingle jong ka management jong Nigrims apo ka jingyalam jong new director kalawan ra ka jing du nong khamtam ya ki paradok prasnam ki jongi ki batre kani ka kam nursing kabaar nilayo ki complain hagi ni ki benai ki beladap ka Nigrims ka lakhot application na ka bentaban tab ya ki post ki ba fair po group B but group C ndre ka belengo kalong bayar kata ke exam la pelong da kawi ke agency ke penasyabar but hadin bala pelong itu agency undala pha ya ki kot kisla ngiyo jing tip babun ki jongi ki bri ki jongi ki klam yo lat setia ban yale wat ya kani exam na marba ya kani ki exam nam ta bentung kam po Nigrims la pelong pan ban syaki wei pat ki jela na marhang ni po Shillong kim shim lala ban bu iki center ti hadin bala mi ka result jong taru
ngilap baka Nigrims hakane group B group C ko bakot yakini recruitment hakane ka badang shudaction ngilap bakum baknai 4% kibrio kide kibrio ke penaban dekajing keli ka bangi kwa banbu ya kajing penya jong kan yakinong penya jong kan Nigrims bad ya ka sorkar India hi brok koi kandon jing mentoy ayu bangindon yakini ki institute lani ki jaka ki office sorkar ki per jong ka sorkar kemi hang ni hapo ka jala ka jongi lada ki kun samla ki jongi ki pardo parasnam ki jongi kimyo ya ka kam ka jam lani kalat ban yo kam hang ni hapo Nigrims te ka jingwan ka jongi menta ka sing ni hapo Nigrims kalong bani kendu yo director ban bu ka jing dawa ka baningkong kalong bu de ban sange no shi sendon ban pelong ya ka exam ban tung nurse sang ni hapo Nigrims lomba ka norset balada ukwa ban le ya ka norset ude ban aipor ki bri ki jongi nama ka norset ka de exam ko bathmai ka bagi kon samla ki jongi kim pat sung thu ba kumno ban pun kre te ka jing dawa ka jongi ka dong bo de ban pun sange ya ka exam ban tung kam nursing lomba ka norset ka baar bai kinu ki kam kiba lada ka Nigrims ka khot la kalong group B group C ki exams jong kita ki kam ki de ban long hang ni hapo shillong bat ka balai ka preference lane ka jing ai ka preferential yu ki de ban ai ki kham tam be ki kon samla jong ka jala ka jongi jong ka jat benri ko jongi ki bala tre la slamba hang ni da ki sun snam news snam adu shipos snam abo penrung ha kinu ki kam bat ka basa kolong ba lada ka Nigrims ka khot outsourcing agency ban ai ki service ki ba fair hang ni apo Nigrims sa kalong ki security la kalong ki ward boy bakum ta ter ki banyarap am ni apo Nigrims ka jing dawan na kalang jo ka seng kalong baka Nigrims ka day ban shim ya ki outsourcing agency ki ba day bitik na po Meghalaya bat hapo jong kita ki outsourcing agency ki ban tap ki kam contractual bat ban tray lambak outsourcing agency ki day ban day ki kun samla jong ka jala ka jongi kita ki digimin ki benta ki bakongsan ki bangi kwa bani kendu director ban bu ma jong u ni soto bo director menta kasi umdon nilayok ni keren ba kiwei pat ki officer ki bamla ban shim make decision tena kaliang jong kasek hakini ki sisngi arsingi ngin sapa e ka jing tho show director jong Nigrims sarangkat ki jing dawa ki jongi bat ngin sabu ru ya kapor bahapo katno ba udai ban shim karai halor kini ki jing dawa jong kaseng balada ka Nigrims kam shim ya karai kaban yahap bat ki jing dawa ki jongi nakaliang jong kaseng ila along ki bakloi ban khot ye ki kun samla jong ka ban riu ye ki pardo parsnam ki jongi ban khot ban wer ye ki bakam don jingmut bangindon ya ka Nigrims ya ka nihu ya ka neya bat ki ki central institute ladangim la ban kam kenti lane kam nongrem baki de ki jongi malada ailat ye kini kinong peniat jong ka Nigrims bat kiwi bakin le kat pamon kemut satangkat no kini ki jaka kindap baki bri ki badamba tengi kwa ban khot ban wer ya ki kun samla jong ka jai ban riu khamtam ki batre haki office sarkar ba fair ki batre kum ki contractual ba lada ka seng ka khot ba pinmi bangin tur syapo Nigrims ngin tur shanihu ba chikino ki institute kini ban long bakloi na marka jingele ka jongi kanem ta ban kam nong kenti lane ban shim ownership ya kini ki institute ki badana ka jala tingin sa ai ka jing tho akabangin sa bu ka por balada ha po na ka kapor director jong ka Nigrims kim shim ya karai HYC kan sanyom da kapor ban hang ni ban pen bor yu